Uba sanjit kan sai shangrit uba bat ya kam kum working president jong ke NPP nong steng ula ino te kam bat ke jinglong de khot jong u na ke seng NPP ha nong steng uba sanjit ula pak city show president ke NPP nong steng blok a ka sautri ku jeleu aja punreu bat ha ka city la pen pau ba un om yodan bentai shu bat kinu kinu ki kam jong parti NPP ka jing bino jong u na ke parti NPP ke dai na ka daw shimat jong u bat kat kum ku jing ya kran na su thu ba te rong ba ya mata umpat dakwa than pen pau ne ya thu benia ba sanjit kan sai shangrit warung sken parti NPP ha benai nai wing jong snem ajal pusau bat shuai kan ni raya khun ru election MLA ajal pulai nakaseng HSPDP rewa syarem no kan ni kijing mi jong u menta nak NPP ka mengkata ini parti kamtam hakan ni election MP ke ba ya chat kijing pen kre jong ke parti